Hapai khmat kari Bangladesh syaki babun kiri ka perthai hadin ka jing pensange kari India ban shalan yaki babun ki mar ki mata badai ban penpoi na Bangladesh syari India. Ka Sorkar Bashipor jong Chief Advisor Muhammad Yunus kal ai ya ka jing menjur Bashipor ban penduna no ya ka khajana shabar haka mangtengka ka banwan haka jing ya kendu bat ka National Board of Revenue NBR haka sinikong haka ba ka Bangladesh kalatmu ban penduna ya ka khajana banwan rakmar nabar omduna ya ka shispa jat kimar da ka jing tmu ban thau ya ka nongrem ka ba penbiang nakta ka jing keren hadin ka jing penjari yaki khajana balap penkiu dakari Amerika. Presiden jongkari Amerika kata Donald Trump haka artarik upnai April ulap penbena ya ka khajana ka ba 10% hakimar ki bawan na baro kiri bat ka jingbu khajana ka ba khamhe omduna ya ka arphau teli kiri kentup ya ka khajana ka balai phunyo persen ya ka Bangladesh hadin kata utrom ulap penbena ban pensange no ya katai ka jing penkiudor nak benta lai benai kilat pathai khobor khamman chwa kila ai jingmut bakin nong shna jan bat kinong shalan jan sha Bangladesh kisngokhya bakin duno ya ka bha chungki hakayo ka hat chungka Amerika kinong shna tiar chungka Bangladesh kila kamru bakin nong thiet chungki na US kila pensang eno ya ki jingtha chungki ka kam khajana kabala ithu daka kendon chungka HS harmonized system ka thau ya ka dor khajana bak kerpang balabu hakawei nebun kimar kibayadai kalaong dakaba benrap yaki khajna nakabenta kimar kibawan nabar lapen baik katkum ki kendon hakajuk por kawei pat ka khobor chungkilat phathai khobor kalakam baka US kala mencur hakanongrem banbut yaka jingete kular khai hapdeng kabalalut bat ka Bangladesh habapen scam yakani ka senjam bakongsan haka khobor the business standard commerce secretary Umak Mudur Rahman ulayero yakani kum ka jingjob ka bakraw nabuta ka Bangladesh da ka bapenrap ka US kala depan pan ya ka draft jong ka jingete kular ban penstet ya ka jing traikam kinong simbenta ki khmi lanti bakum kani ka jingete kan ailat ban yolat klemda seu khajana yakimar pashalan shabari jong ka Bangladesh khamtam kentup ya ka benta bakongsan jong ki jan balasna lepa da ka ba ai jing kersan kabakraw yakimar bashalan shabari jongka laban rap cucu kat TBS.